Ka burom ka jingnguh ngi ai sha U Blei ha kane ka por kaba mynta. Namar nga ïoh pat sa shisien ban kren bad phi, bad ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei na ka sngi sha ka sngi. Nga don ka jingkyrmen, nga don ka jingngeit. Namar kata kaba kynja doh, kabym sngewthuh ïa kaba kynja mynsiem. Hynrei da kaba ïohsngew kata kaba kynja doh kan leit noh bad kaba kynja mynsiem kan wan. Ba nga sngew ba ma phi, lada phi dang shah teh ha kata kaba kynja doh bad phi dang long ha kaba kynja doh, nga ngeit haba phi ïohsngew ïa kane ka ktien kane ka sngi, kata kaba kynja doh kan leit noh bad kata kaba kynja mynsiem kan wan ha phi keiñ. Hooid, lada ngi dang im ha kaba kynja doh, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 11 ter ter ka ong, kumjuh ruh ïa kita kiei kiei ruh ki jong U Blei ym don ba ithuh hynrei tang U Mynsiem U Blei. Ma ngi te ngi la pdiang ym ïa ka mynsiem jong ka pyrthei hynrei ïa uta u Mynsiem uba na U Blei. Khnang ba ngin ïoh ithuh ïa kita kiei kiei ruh ba la ai ei ha ngi da U Blei. Ïa kita kiei kiei ruh ngi kren, ym da ka ktien ka jingstad u briew ka hikai hynrei ïa kiba U Mynsiem u hikai, da kaba pyrshang ïa kiei kiei ruh kiba kynja mynsiem bad kiba kynja mynsiem. Hynrei u briew ba kynja doh um pdiang ïa kita kiei kiei ruh ki jong U Mynsiem U Blei, namar ki long ka jingibieit ha u. Bad um lah hi ban ithuh ïa ki, naba da kaba kynja mynsiem ba la bishar ïa ki. Ka ktien ka jong U Blei ka kren shai ïa kata, ka doh kan ym lah ban ithuh, ka doh kan ym lah ban sngewthuh ïa kita kiei kiei kiba kynja mynsiem. Dei tang U Mynsiem uba ithuh ïa kita kiba kynja mynsiem. Ka doh ka ithuh beit tang ïa kata kaba kynja doh. Ka doh ka sngewthuh beit tang ïa kata kaba kynja doh. Te dei hangta kane ka sngi nga sngew ba nga ngeit ba nga don ka jingkyrmen haba nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kita kiba dang shah teh ha kaba kynja doh, phin ïoh ïa kata kaba kynja mynsiem. Bad haba phi ïoh ïa kaba kynja mynsiem, phin sngewthuh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem, kiba kham kordor, namar kane ka doh ka pyut noh, ba kane ka doh ka leit noh, ba kane ka doh kum u syntiew kum u phlang ka tlor noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ba kam don dor ei ei ruh em, namar ka long tang shipor. Te dei hangta ngi pynsngew, ba ngi pynsngew ka ktien ka jong U Blei, ba kane ka doh ha kaba phi kheiñ kordor kan long noh sharud, ba phin shim, ba phin pdiang ïa kata kaba kynja mynsiem, namar kaba kynja mynsiem ka long kaba ïaineh, bad ka long ruh keiñ kaba donkam, bad ka long ruh kata kaban ai jingmyntoi, kaban ai jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Te dei hangta ngi ïai kren na ka por sha ka por, ym ïa kaba kynja doh, hynrei ïa kaba kynja mynsiem. Bad dei hangta ba ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi ruh ba ngin ym trei minot ïa kata kaba jot noh, ïa kata ka jingbam kaba jot noh, hynrei ïa kata ka jingbam keiñ kaba sah, ka jingim kaba bymjukut, kaba ngi ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Te dei hangta ngi ïai trei shitom na ka sngi sha ka sngi ban ai ïa kane ka ktien ka jong U Blei sha phi, ba phi phin ïoh pdiang ïa kane ka ktien kaba don jingim, kane ka ktien kaba don keiñ ïa ka jingkyrmen, kane ka ktien kaba don ïa ka jingshisha, ka ktien ka bymjukut ka jong U Blei. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, haba phi pdiang ruh ïa ka, phin ïoh ïa kata kaba kynja mynsiem. Bad nga ngeit ïa kane ka sngi kwah ban ïakren ïa kita kiba kynja mynsiem, ïa kaba ka doh kam lah ban sngewthuh, ïa kaba ka doh kam lah ban peiphang. Ban ïakren ha kane ka por shaphang ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane. Balei ba ngi dei ban leh kumta, balei ba ngi dei ban rwai, ban ïaroh, ban mane ïa U Trai, bad ha kano ka rukom ruh haba ngin ïaroh ïa U Trai, kaei kita ki body expression ka jong ngi lane kata kaba ngi dei ban leh da kane ka doh ka jong ngi, ne ngin leh da kata ka met ka jong ngi haba ngi mane ïa U Trai. Bad nga ngeit ha kane ka por ngin ïakren ïa kata kaba kynja mynsiem. Bad kumno kata kaba kynja mynsiem ka hikai ïa ngi haba ngin shakri ïa U Blei uba kynja mynsiem. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi kumno ba ngin shakri ïa uta U Blei uba kynja mynsiem ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi, ngi pule na ka Salm ba 47 ka dkhot ba nyngkong ka ong, to thap kti phi ki kynja bynriew, to risa ha U Blei da ka ktien ka jingkynha. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ban thap kti. Ba ngin thap kti. Ba ngin thap kti. Balei ngi thap kti? Namar uno uno uba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh, u dei ban ïoh ïa ka jingthap kti. Lada don ba tem, bad haba da dep kata ka jingtem, ngi sngap kata ka jingtem bad ïa thap kti. Da don ba rwai, bad hadien da dep kata ka jingrwai ngi thap kti. Ne don ba kren ruh, hadien kata ka jingkren ngi sa ai jingthap kti. Bad dei hangta U Trai u khot ïa ngi ba ngin thap kti. Balei ngin thap kti? Namar ngi appreciate, namar ba ngi ïaroh ïa uta uba la kren, uta uwei uba la leh. Bad dei hangta ngi ïaroh ïa U Blei da ka jingthap kti ka jong ngi. Balei ngi thap kti? Namar U Blei u long uba la leh shibun kiei kiei kiba khraw ka jingim ka jong ngi. U la leh ïa kaei? Nyngkong eh ka long beit ba u la pyllait ngi na dujok, ïa kaba u la pyllait ngi na ka jingpynrem. U la pynkhiah ïa kata ka mynsiem kaba jot ka jong ngi. U la pynkhiah ïa kata ka mynsiem kaba pang kaba dei ban ïap noh. U la pynkhiah ïa ngi, ba u la pynim ei ïa ngi, u la pyllait ei ïa ngi na ka byndi, ba u la siewspah ei ïa ngi da ka dor ba ka snam. Dei hangta ba U Blei u dei ban ïoh ïa ka jingïaroh. Te dei hangta ngi thap kti keiñ ïa U Trai. Te dei hangta ba ngi ïaroh ïa U Trai, ba ngi rwai, ngi mane ïa u, ngin thap la ki jong ki kti ki jong ngi. To thap kti ba kynja bynriew, to risa ha U Blei da ka ktien ka jingkynha. Ym dei tang ba ngi shu thap kti, ka ktien jong U Blei ka khot ïa ngi ba ngin risa. Ba ngin risa da ka ktien ka jingkynha. Te dei hangta don ki briew ki ong balei U Blei um ïohsngew mo lada ngi shu leh da kaba jar jar. Hooid, U Blei u ïohsngew da kaba jar jar. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ruh ba ngin risa ha U Blei da ka ktien ka jingkynha. Ka mut haba ngin rwai, ngin rwai da ka dohnud baroh. Ngin rwai da ka jingshemphang. Ngin rwai da kaba risa, ngin ïaroh da kaba risa. Bad dei kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ka mynta, phi la kynmaw nga ngeit ïa ka jingrisa ki khun Israel haba ki la ïaid ïa kata ka kynroh Jerikho. Hynñiew sien ki la ïaid man la ka sngi, ka sngi bad hynñiew ki ïaid sngewtynnat hynñiew sien. Bad ki la pyrta, ki la risa da ka ktien ka jingkynha, ka kynroh ka twa bim. Ka kynroh ka twa. Nga kwah ban ong ïa phi, haba phi shakri U Blei ka jingthap kti, ym dei tang ba shu thap kti, hynrei to risa ruh, to risa bad da ka ktien ka jingkynha. Te dei hangta phi ïohi ba ki bor, ki jingeh, ki jingleh, ka jingdum ka jong phi, kaba ker, kaba kah ïa phi, kita kin pra bim haba phi ïaroh ïa U Blei. Lada ka dei ka drugs kaba teh ïa phi, lada dei ka kiad kaba teh ïa phi, lada dei ka pisa kaba teh ïa phi, lada dei ka jingsarong kaba teh ïa phi, lada dei ka bor jong bymman kaba teh ïa phi, ki rukom kiba pher bapher. Lada phi thap kti ïaroh ïa kaei ba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi. Ïaroh, thap kti, risa, kynha, ïaroh ïa U Blei, haleluya, haleluya. Ïa nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ka long ka sngi ka jong ka jingjop ha ka jingim ka jong phi. Ym dei tang kata, ïai thap la ki kti ki jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh na ka Salm 63. Ym tang ba ngin thap ïa ki kti, hynrei ka Salm 63 ka khot ïa ngi ba ngin rah ïa ki kti ruh sha U Trai. Ngin pule ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka dkhot kaba 3, 63:3 ka ong, naba ka jingisynei jong me ka kham bha ban ïa ka jingim. Ki rmiang shyntur jong nga kin ïaroh ïa me, kumta ngan kyrkhu ïa me. Katba nga dang im bad ngan rah ïa la ki kti ha ka kyrteng ka jong me, ngan rah ïa ki kti. Ym dei tang ba ngin shu thap kti, ym dei tang ba ngin shu risa, ym dei ban kynha, hynrei ngin rah ïa ki kti ka jong ngi ruh. Ka jingrah kti ka kren ïa kaba ngi surrender ïa lade ha khmat jong U Blei. Ngi pyndem ïa lade ha khmat jong U Blei. Bad haba ngi rah ïa ki kti, ka dei ka kti ruh kaba ngi pdiang keiñ. Haba phi phim ai ïa ka kti ka jong phi, kumno ba U Trai un ai keiñ ha phi? Pdiang na U Trai, rah ïa ki kti, pdiang ïa ki jingkyrkhu, pdiang ïa ki jingpynshlur ka jong U Blei, pdiang ïa ka bor ka jong U Blei, pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga kwah ban ong ïa phi, phi rah ïa ka kti ka jong phi sha jrong, phi pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, naba ka jingisynei jong me ka kham bha ïa ka jingim. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness, ka jingïeit jingisynei ka jong U Blei, is better than life. Ka kham bha ban ïa ka jingim. Ki rmiang shyntur jong nga kin ïaroh ïa me, ka mut man la ka khyllipmat ka rmiang shyntur ka jong nga ngan ïaroh ïa U Trai. Bun sien haba ngi shong, ngi kum ïalorni kane katai, ngi ïakren ïa kiei kiei kiba kynja doh, ngi kren ïa kiei kiei kiba kynja pyrthei suda. Kam don jingmut, kam don jingmyntoi, haba ngi kren ïa kata ngim ïoh nong ei ruh em. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, ki rmiang shyntur jong nga kin ïaroh ïa me. Ai ba kane ka rmiang shyntur ka jong phi kan ïaroh. Phi shong ïathuh khana bad no no, kren ïa kiei kiei kaba phin ïaroh ïa U Trai. Ai ka jingkren, ai ka jingphla ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi, kan ïaroh beit ka shyntur ka jong phi, ka rmiang shyntur ka jong phi kan ïaroh beit ïa U Trai ha la ka sngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, kumta ngan kyrkhu ïa me katba nga dang im. Ngan rah ïa ki kti ha ka kyrteng ka jong me. Rah ïa ki kti. Rah ïa ki kti, kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai man la ka sngi. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi dang dei ba kynja doh, dei phin ym sngewthuh ïa kita kiei kiei baroh. Lada phi dang dei ba kynja doh, phin ym sngewthuh ïa kita kaba kynja mynsiem. Bad dei hangta ngi hikai, ngi hikai ïa phi na ka sngi sha ka sngi ba kata kaba kynja doh kan leit noh. Lada ha kaba kynja doh phi thap kti ban ïaroh ïano ïano, katno tam ba ngin ïaroh ïa U Blei? Balei ngin shu lehraiñ? Namar ïa ki briew ngi dang thap kti te. Ïa ki briew ngi dang ïaroh, lada la don u briew ba la leh bha ïa ka jingim ka jong phi, nga tharai ba phin ïathuh khana beit shaphang uta u briew. Katno tam ba U Blei u la leh bha ïa ka jingim jong phi? Balei phin lehraiñ ban ïathuh ïa kata sha ki briew, ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi? Rah ïa ki kti, ïaroh ïa U Trai, pdiang ïa ka jingkyrkhu na U Blei, kynha, risa, thap la ki kti ki jong phi. Ka dei namar ba phi phin kyrkhu ïa U Blei katba phi dang im, namar U u la leh bha ïa ka jingim ka jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ruh ka Salm kaba 28 ruh ka kren ïa kata, ngin ïa pule ha kane ka por, ka ong kumne. To sngew ïa ka ktien ka jingkyrpad jong nga haba nga pyrta ha me, haba nga rah ïa la ki kti sha ka oracle bakhuid jong me. Haba nga rah ïa ki kti sha ka oracle ka jong me, kumba nga ong ïa phi mynne, haba ngi rah ïa ki kti ka jong ngi, haba ngi mane ngi ïaroh ïa U Trai. Kynmaw, ka oracle ka jong U Blei ka dei kata ka jaka kyntang kaba U Blei u don, ngi rah, bad na kata ka jaka ngi ïoh pdiang ïa ka jingïarap, na kata ka jaka ngi ïoh pdiang ïa ka jingkyrkhu, na kata ka jaka ngi ïoh pdiang keiñ ïa ka jingpynshait bor ka jong U Trai. Namar U Blei u ong, ngan phah ïa ka jingïarap na ka Seion, ngan phah keiñ ïa kata ka jingïarap, ïa kata ka bor na kata ka jaka shong ka jong nga. Te ka daw phi rwai, phi ïaroh, phi pdiang na U Trai ïa kata kaba bha tam, rah ïa ki kti ka jong phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang kata ba phi rah ïa ki kti ka jong phi, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong, haba phi ïaroh ïa U Trai phin shad, phin shad kmen. Bad nga sngewtynnat eh ban shad, nga sngewtynnat eh ban kmen. Bad dei hangta ba nga rwai teng teng bun sien, ngam lah ban shu rwai da kaba shu shong khop lane da kaba shu ïeng khop. Haba rwai, ka mynsiem ka jong nga ka khih namar ba balei, ba ngan kynmaw ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong nga. Namar u la pyllait nga na ka byndi. Uno uno u briew ba la lait na ka byndi, em, uta u briew u dei uba kmen tam. Namar u briew ba shong ha ka byndi u khmih lynti lano ngan lait nangne. Bad haba u lait shisha ka mynsiem jong u ka kmen. Bad dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ngi la lait na ka byndi jong ka jingpynrem, ngi la lait na ka byndi jong ka pop, ngi la lait na ka byndi jong ka jingïap. Te dei hangta balei ba ngin shu shong khop, balei ba ngin shu lehraiñ kat ïa kata, haba ngi la ïoh kat ïa kane ka jinglaitluid, haba ngi la ïoh kat ïa kane ka jingkyrkhu, balei ngim shad? Hooid, lada u candidate jong ngi u jop, ngi shad. Katno tam ba u candidate jong ngi u la dep ai ha ngi ka jingjop, balei ngim ïa shad na ka bynta kata? Kat kata ka jingjop kaba u la ai ha ngi, balei ngim ïa shad keiñ? Nga ngeit ba U Trai un ai bor ïa ngi ba ngin nang lah ban shad. Kynmaw ïa kane ba U Jisu ruh u shad. Ym dei tang ba ma ngi ngi shad, hynrei ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ruh ba ngi ngin shad. To ngin ïa pule shuwa, shuwa ba ngin poi sha U Jisu, ngin pule kane ka Salm kaba 31, ka dkhot kaba 7, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ngan kmen bad ngan shad kmen ha ka jingisynei jong me, namar me la ïohi ïa ka jingjynjar jong nga, me la ithuh ïa ka mynsiem jong nga ha ka jingkhim. Mem shym la set khop ïa nga ha ka kti u nongshun, me la buh ïa ki kjat jong nga ha ka jaka kaba kylluid. Haleluya. Balei ngi shad? Ka daw ka long, Trai um shym la set khop ïa ngi ha kata ka byndi jong u nongshun. U la pyllait ïa ngi na ka byndi ka jong u nongshun. Bad dei hangta u la buh ïa ki kjat jong nga ruh ha ka jaka kaba kylluid. Ym dei shuh ba la shah khum, ym dei shuh ba la shah teh. Hynrei namar ba u la pyllait, te dei hangta ngi ïa shad. U Jisu ruh, haba u ïohi ba ki synran jong u ki la leit bad ki la ïalap ïa ka gospel bad ba ki la leh ki kam bah ruh. Ka ktien ka jong U Blei ka ong na Lukas lynnong 10 dkhot 21 ka ong, ha kata ka por hi U Jisu u la shad kmen ha u Mynsiem Bakhuid. Bad u la ong, nga nguh ïa me ko Pa, U Trai ka bneng bad ka khyndew, ba me la buhrieh ïa kine kiei kiei na kiba stad bad na kiba shemphang, bad me la pynpaw ïa ki ha ki khyllung. Shisha ko Pa, naba kumta ka la ibit ha khmat jong me. U Jisu u la shad bad u ong, mem shym la pynpaw ïa kita ha kita kiba stad ne ha kita kiba shu sngewstad. Hynrei me la pynpaw ïa kane, haleluya, ha kita ki khyllung keiñ. Haleluya. Ym dei ha kita kiba shemphang, hynrei ïa kita kiei kiei kiba rit, ki i kumba ki bieit. Te dei tang kwah ban ong ïa phi, ban sngewthuh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem kam dei keiñ da ka jingstad briew. Ban sngewthuh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem kam dei keiñ da kata ka jinglah briew, hynrei ka dei da u Mynsiem Bakhuid. Ki dei tang kine ki synran kiba long ki khyllung, kiba la shu kohnguh beit, kiba shu ngeit beit ïa ka ktien ka jong U Trai. La ïohi keiñ ïa ki kam bah ïa kaba U Trai u pynpaw lyngba ka jingshakri ka jong ki. Haleluya, nga sngew kane ka por ba U Trai u shad namar ba u ïohi kat ïa kata ka kam bah. Katno tam dei ban shad lada ngi ngi ïohi kat ïa kane ka kam bah ba U Trai u leh ha ka jingim ka jong ngi. Te dei hangta ngin thap ki kti, ngin rah ki kti, ngin shad, ngin leh kmen ha la ka sngi haba ngi rwai, ngi ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Bad dei hangta haba ngi ngi thap la ki kti, ngi rah ki kti, ngi shad, ym dei tang kata, ka ktien jong U Blei ka khot ïa ngi ruh ba ngin pyndonkam ïa kita ki jingtem, ïa ki jingput, haba ngi ngi shakri ïa U Trai, haba ngi ngi ïaroh ïa U Trai. Ngam kren bun namar ka ktien ka jong U Blei ka don shibun ki dkhot kiba kren shaphang kata. Ngan pule tang ïa kane ka Salm kaba 150, ba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, ka dkhot kaba 3. Ka ong, to ïaroh ïa u da ka jingriew ka turoi. Ka mut ngin ïa put ïa ki turoi. To ïaroh ïa u ha ka nebel, ha ka duitara. To ïaroh ïa u ha ka kynjari bad ha ka jingshad. Haleluya. Ka ktien jong U Blei ka ong ka jingshad hangne ruh. To ïaroh ïa u ha ka jingtem ksai bad ka sharti. To ïaroh ïa u ha ka ksing bad ha ka ksing ba jam. Dei ka ksing kaba khlem jam, ngin ïa tied eh haduh ka sawa jam da ka ksing. Bad to ïaroh ïa u ha ki nakra. Ai ba kiei kiei baroh kiba pynhiar mynsiem kan ïaroh ïa U Trai. Te ïaroh ïa U Trai. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ruh ha ki jingtem, ha ki jingput, ha kita ki jingpynsawa keiñ ngin ïaroh ïa u. Te dei nangta lada ka don ka jingshakri, to ai ba phin pyndonkam ruh wat ïa kita ki tiar tem keiñ, namar ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ban pyndonkam wat ïa kita ki tiar tem tiar put haba ngin ïaroh ïa U Trai. Te dei nangta lada phi dei ba kynja doh, shisha ka i bieit, shisha ka i thamula, hynrei lada phi dei uba ïaid ha U Mynsiem, pleng phi ong, kane keiñ ka dei kaba shisha. Te dei nangta U Trai u khot ïa phi ba phin long ym shuh kiba kynja doh, hynrei kiba kynja mynsiem ban leh ruh ïa kita kiei kiei keiñ kiba kynja mynsiem. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Bad nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi ba phin nang ïaid na U Mynsiem jong U Blei. Ka doh kan ym myntoi kumba ong ïa phi. Ïaid ha U Mynsiem, namar kane keiñ kan ai ïa phi ïa kata ka jingsngewthuh ïa kita kiei kiei kiba jylliew, ïa kiei kiei kiba khraw bad kiba kordor. Ïa kaba ka ksiar ka rupa kam lah ban thied, ka pisa kam lah ban thied, kiei kiei jong kane ka pyrthei kin ym lah ban thied. Kat ïa kita kiei kiei kiba kordor kiba U Blei u pynpaw lyngba U Mynsiem jong u. Haleluia. Ngin ïa duwai kane ka por mynta. Trai, nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa me ba ngi kren, ba ngi ïai kren ïa ka ktien ka jong me Trai, khnang ba ki briew ki jong me ko Trai kin long ko Kynrad ki briew kiba ïoh ïa uta U Mynsiem Bakhuid jong me Trai. Kaei kaei kaba kynja doh shisha ka long ka jingibieit lada ngi mane ngi ïaroh ïa me ko Trai. Ka long ka jingibieit haba ngin ïalap ïa ka gospel. Ka long ka jingibieit ko Kynrad Trai haba ngin leh ïa kita kiei kiei ko Kynrad na ka bynta jong me. Ka dei ka jingibieit bad ka jingkren ïa me lane kaei kaei kaba ngin ïathuh shaphang jong me, ka doh shisha haba ka peit ka long tang ka jingibieit. Namar ka doh kan ym sngewthuh ïa me, ka doh kan ym sngewthuh ïa kita kiei kiei ba kynja mynsiem. Nga da kren ha kane ka sngi kata ka jinglong doh kan da lait noh, kan da kut, kan da long ba la law noh keiñ na phi. Haleluia. Bad ha kane ka sngi U Mynsiem Bakhuid u wan ha ka jingim ka jong phi. Namar haba u don U Mynsiem hangta ka don keiñ ka jinglaitluid. Bad U Trai un nang pynkylla, nang pynkylla dur ïa phi na ka burom sha ka burom, na ka jinglong mynsiem sha ka jinglong mynsiem. Phin nang ïaid na ka bor sha ka bor. Bad U Trai hi un nang pynsngewthuh ïa phi ba phin long kita ki nongmane kiba shisha ka jong u, kiba mane katkum ka ktien, kiba mane katkum kata ka mon ka jingkwah ka jong U Blei. Haleluia. Ba nga ngeit haba phi rwai phi ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Haleluia. Ki ksuid ki khrei ki phet. Haba u David u la rwai u la ïaroh, haba u la tem ïa kita ki jingtem ki jong u, ki ksuid na u Saul ki la phet. Bad haba phi rwai phi ïaroh. Haleluia. Haleluia. Ki ksuid kiba teh khum jingim jong phi baroh kin phet kin kynriah. Haleluia. Haba ki khun Israel ki la risa ki la ka ktien ka jingkynha, ki kynroh jong ka Jerikho ki la twa. Kan da long kumta ïa phi ruh kane ka sngi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. To risa bad ka ktien ka jingkynha. Rah ïa ki kti, thap ïa ki kti, shad, to kmen ha ka presence ka jong U Blei. Haleluia. Phin ïoh ïa ka deliverance, phin ïoh ïa ka jingpyllait. Haleluia. U Paul bad u Silas ki la rwai, ki la ïaroh ha ka byndi, ka byndi ka la khynñiuh bad ka la twa bad kita ki khyrdop ki la pra. Haleluia. Trai, nga ainguh ïa me ko Kynrad, ka ktien jong me ka pynkynmaw ba u Jehoshaphat u la rwai, u la ïaroh, u la shah jingit ha khmat jong me ko Trai, bad u la ïoh diang ïa kata ka jingjop. Ki nongshun ki sakma hi da lade namar ka jingrwai, ka jingïaroh, A Blei. Haleluia. Nga da ainguh ïa me ko Pa, haleluia, kane ka sngi, A Blei. Haleluia. Ba kine ki khun ki jong me ko Trai ki sdang ban ïaroh ïa me, haba ki sdang ko Trai ban mane ïa me, haba ki sdang ko Trai ban shakri ïa me ko Trai. Haleluia. O, haba uwei u khun sang ïa wan phai sha u kpa, u kpa u la pynlong da ka jingtem, ka jingshad, ka jingïaroh, ka jingmane. Trai, nga tip ha kane ka sngi ko Trai kan don ka jingshad ruh, ym tang hangne ha pyrthei, kan don ka jingshad ruh ha bneng ko Trai. Haba kine ki khun kin wan phai sha me, haba kine ki khun kin wan ko Trai ban shakri ïa me, ban ïaroh ïa me, pynkhraw kyrteng ka jong me. Haleluia. Nga ainguh ïa me ko Pa ha kane ka por kaba kordor. Haleluia. Nga release noh ïa U Mynsiem Bakhuid jong me Trai. Haleluia. Me release ko Trai. Haleluia. U Mynsiem jong me ko Trai. Haleluia. Trai, ka jingkmen, ka jingsuk ka jong me, ka bor U Mynsiem jong me Trai kan da tuid ha kine ki khun ki jong me, A Blei. Haleluia. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga da duwai. Haleluia. Amen bad amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi, Trai un pynshlur ïa phi, phin nang ïaid ïa u kynja mynsiem, phin ïaid ïa U Mynsiem jong U Blei. Ka doh ka kut, ka kut noh mynta ka sngi. Phin nang ngam jylliew ha U Mynsiem. Trai un kyrkhu ïa phi, phin long ki nongmane ki nongïaroh ki jong u. Phi lah ban phone ïa kine ki number, phi lah ban wan shane ka jaka ruh. Ngi don hangne ban ïaduwai bad phi, ban ïakren bad phi. U Trai ka jingsuk un nang kyrkhu ïa phi. Phi lah ban share ïa kane ka video bad ki video kiba bun jong ka Porternet sha ki paralok ki jong phi, khnang ba ki ruh kin ïoh jingkyrkhu lang. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat. Khublei shibun. Amen.